ka surjong phi ka thang jangi ka High Court jong ka Jila Meghalaya kamshem lapadiang bantuklar haka hukum jong ka Public Work Department PWD kabalapin banaban blacklist ya ka MS BSCPL Infrastructure Limited na kabenta samsnam katay ka mukadduma kaday ka bayadey bat ka project 2 laning jong ka Surok Shillong Nongston bat ka Nongston Rongjeng Tura kabala ay khusnam hausnam 8,000 khatway hakapor babishar ya ka jing khanglat halor ki jing sio layathu bar ki jing tho ha ka kot linkdop ki penpaw ya ki jing lot ki bayadei bat ka jing ice ngubha ya ki kiat ki bill hotel bat ki tiar electronic bala keno baki adei bat ki he sarkar la ujor ya ka FIR ha ubanai nailor 8,000 pusau hadien kata ka PWD kalapenmi ya ka jing penbana ban pen i ya ka daw bat khang ya ka company ban I tender hakipor banwan